Nga wan ban ai khublei ïeit ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang tam U Jisu Khrist uba long Nongpynim jong ngi. Ka ktien jong U Blei kaba nga kwah ban ai mynsiem bad ban pynkynmaw ha kane ka por ka long shaphang ka jaka rieh na u nongshun. Ka Salm kaba 61 ka dkhot kaba 3 ka ïathuh ïa ngi, ka ong, naba me ju long ka jaka rieh ïa nga, ka kut ba skhem na u nongshun. U David u phla hangne ba U Blei u la ju long ka jaka rieh ïa ka jingim ka jong u David. Bad u phla ruh ba u long ka kut ba skhem na u nongshun. U David u ïakynduh shibun ki nongshun ha ka jingim ka jong u. Hynrei haba u buh ïa ka jingshaniah ha U Blei, haba u ïeit ïa U Blei, haba u don ïa ka dohnud kaba kum U Blei, barabor u shem ba U Blei u kylla long ka jaka rieh jong u bad ka kut ba skhem jong u. Haba ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, u Soitan u dei uta u nongshun. U Soitan ha ka gospel ka jong u Mathaios lynnong ba 13 dkhot ba 19, kawei na ka buit thap ka jong une u nongshun uba long u Soitan kaba u ju leh ka long u wan ban rong noh ïa kata ka ktien ka jingshisha kaba la bet ha ka jingim ka jong u briew. U pynartatien, u pynlong ba kata ka ktien kan ym suk thied, bad haba ki briew ki artatien, u Soitan u wan ban rong noh ïa kata ka ktien jong ka jingshisha. Nangta haba ngi pule gospel Ïoannis ka lynnong kaba 8 dkhot ba 44, ka ïathuh ïa ngi ba une u Soitan sa kawei pat ka jingleh ka jong u, ka long ba ka jinglong jong u kata ka long ba u long u nongshoh noh briew. Um ju sah ha ka jingshisha, ba ka jingshisha kam don satia ha une u nongshun uba long u Soitan. U long uba lamler, u kren ïa kiei kiei kiba lamler, bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi la tip ïa u kum u kpa jong ka jinglamler. Te u Soitan, la ïathuh shuh shuh ha ka shithi banyngkong u Petros lynnong ba 5 dkhot ba 8, ka ïathuh ïa ngi ba une u Soitan u long uta u nongshun, u long u nongïaleh jong ngi ïa ka ban pynjot. Nangta haba u wan ban kyrhuh, u wan ban ïaid kylleng kylleng, u da wad khnang kumno ba un ïoh pynjot, kumno ba un ïoh nguid tylli. Kita ki dei ki buit thap ki jong u Soitan. Ba kita ki dei ki jinglong basniew jong une u Soitan uba long u nongshun. Hynrei ainguh ïa U Blei, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ha kane ka khyllipmat. Haba phi buh ka jingngeit ha U Jisu Khrist, haba phi buh ka jingngeit kaba pura ha U Blei, U Blei u kylla long ka jaka rieh ka jong ngi. Bad U Blei u kylla long ka kut ba skhem na u nongshun. Kaba mut une u nongshun um lah ban wan prong. Une u nongshun un ym lah ban wan attack. Une u nongshun un ym lah ban wan pynjot, namar balei? Ba U Blei u long kata ka jaka rieh bad ka kut ba skhem ka jong ngi. Haba ong ka kut ba skhem ka kren ïa ka jaka kaba don ka safety ïa ka, kaba don ka security ïa ka. Haba ong ka kut ba skhem ka dei ka jaka kaba don ka jingpynim ha ka, kaba pyllait na kano kano ka jingma, na kano kano ka jingsniew, kata kan ka dei ka kut ba skhem. Te nga kwah ban ai mynsiem ïa phi ko ki paralok ba ïeit, ki para bangeit, kiba ju sngap bad shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. To tip, haba phi buh ka jingshaniah ha U Jisu, u u long ka jaka rieh bad u u long ka kut ba skhem. Ïai ngeit, ïai shaniah bad ïai aiti lut ïa la ka jong ka jingim ha u. To U Blei un kyrkhu ngi ïa phi na kaba shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen.